Kani gadega Patisi TV, bat pidang pek yaki kubor baman kasni. Hadian ba kawain ki college ka bahaka ni ganong ba kata ka Shillong college kala Pynmih ya ka Kyndon batmai ya ki samla ki bapuli hakan ni ko college ka bala Pynmih ya ka hukum dangsen ban pha Phong no da ki uniform wat ya ki samla ki bapuli ya ki degree course ka bala bu poru ban sedang na du benai naitung mentaus nam arjakat pra henne ka sngi ki no yalam jo ka seng san partai kon new trap national awakening movement youth wing Hapo ka jingilam jung Thomas Pasa, klela Ïakynduh yu principal jang ni ka college u Dr. K.D. Ramsey, bantuat jingmot halor ka ni ka Kyndon thamai. Haka ni ka Ïakynduh na kalyang principal, ulong ba ka jing tmu hi halor ka ni ka Kyndon ban pha Phong uniform no wat ya ki samla ki bapuli degree ta ka basdang no nakitu ki badang sedang ka first semester mentaus nem. Kalong banwara ya ka jinglong renti hakariam ka bed jang ki samla, bat ka jingshong sngan ya ka college. Ban perurlang ya kini ke jing temu principal ula ban rapat ba om syam labtha ik samla ban thiet no ya ki uniform menta ne lasai ka sngihi la ne tang hapo khndiat por hanre la ai por ki samla ban thiet ya ki uniform hadu bnai nai tung ban wan menta usnam kani ka jipun Phong uniform la da kadon ki ni ki plus point ki negative point ka don dan arliang ki don but ha ko ba ngi sim ki negative point ka long ba le se kani kan kha ya ki bodu makardo ki bajenjar ki wala banwan siapa college tang daga daki slipper ru le se teng teng kuma ki juk lo mishwa ha ji kurdo yo ga yeng kesem dinang ta pada ka bar pada ki dan bun gini kena ki bawan ki long yeng ki batuk mejenjar ki bale se ba ki batri part time ru ki ba le se le tre shwa shawan so college nang ta ki college shwa le ki tre pada le se kan pun penjenjar ki pada pada ka jing ong ko jing lai ka mi principal ru bang yong ba Nasi yang ngimpat pernah buat kat degree level bagi pendonkam ya ka uniform. But let's say nak ka college ka laban reconsider. But kung mangi jing tip bi ba nak college ka tied up ka HU textile hang tie po Thailand ka bala bathai khna ba kan sim ya uniform lang tie. Ka jinge ka long ba teng teng let's say to HU textile solala ban yo ya ka kamai ka ji ka biang. Ini let's say ka ba ta pa dai ki individual student lani ki individual families pada ki ba pha i kon ki ki man pule hang ni te nakaleng jong principal pada ila IC bon ki jing pensai ibat ila kot ru ya ka security ban disciplinary kabali artli bentai bo kongsan kabala pelong ya ka Shillong college ban tha i ki kena ba Phong uniform nang man la ban ra ya ka discipline ai kena pat man wan ra ru ka ji soskan habo college di nakaleng ka jongi hi sudai hi bale si kadan kata ka angle to ka uniform ka yarap net bonwara ka discipline filam itu na ki bal jong ne college ni le si teng teng lading haban pedon kami ka dress code ngambong tang uniform hene laban ai de ki dress code ru le si ki bade civil dress ki riam ki bangi si riam man kasni ngin perking no ya ka kam riam bale si belum claim ko college ke let's say kam dai tang uniform bala ban khang ikini ka jingram khlama kor ka college ka la ban notify le ne ban pass instruction wa ka kam bai apo college ka di ban long kumta khnam ba kan ya habar ka imlang ka salam